ka AI ka parlok badan sap jongpi. AI, your creative partner. Kidan shibun ki rukom man penpawi ki jingmut ki jongpi, ka jing tho jing ya tho iki khana lane poetry, ka jing draw iki dur, jing penwan dur iki poster, jing snai iki dur ki, but ki wei. Ka AI kala ban ai jing rap ya pi halor kini baro kumjo. Ale, tungin ya pet ya ka ne lingba ka rukom ha ka jing shna ya ka dur ki. Kidan bun ki rukom ha ka jing shna ya ka video, kum ka nuksa, ka jing jiet ya ka phang, ka jing tho ya ka jing kren, ka jing shna bat jing penlong ya ka dur ki, ka jing besuk lang ya ka sur jing tem na dien na ne ka sur jing kren, ka jing penbej ne jing edit ya ka dur ki. Pila ban pendon kam ya ke AI bakan yarap ya pi ha baro kini ki rukom. Tungin ya sngutu bahaya ki. Ka bashna ya ka phang pedeng bat ya ka jing kren. Ka jing shna ya ki dur ki na ki dur ki linkot ki baha Instagram sya ki dur ki ha ki film. Ka don kam ya ka jing mut bakraw bat ya ka jing kren ka badon jing ketik ha ki jing mut. Na ka jing yo bud sya ka jing tho ya ka jing kren. Ka AI kum ka chat GPT bat ka meta ki la ban yarap ya pi. Ka bangi don kam ban le ka long ban ai jing batha ya ki kor ka AI. Kum ka nuksa shna ya ka dur ki ban ai jing pensyai halor ka le khot ya suba na ka banta ki kena skul. Bat tang kum tahi pilala ban yo ya ka jing kren tang ha ki sekhon. Henry kan mau pila ban om sngu tanat ya ka jing kren bala penmi da ka AI. Hakum kata ka kep pendan kam ru ya ka jing sngu thu bat jing champang jong pi ha ringkat ka jing ai jing mut ka AI. Menta ka jing penlong ya ka dur ki. Kidon shibun ki kor ka AI na ka benta ka jing shna ya ki dur ki. Ka pictory ka long ka way na ki. Ka yarap ban penkelai ya ka jing kren sya ka dur ki klam dala bayo sngaw. Ban le ya ka ne ningkong play ka pictory website nang ta sa jet ya ka lat text to video. Penrung ya ka jing kren jong pi, jet ya ka dur bat ka rukom long jong ka, bat ka dur ki ka ladap long tang ha ki khendiat minit, ha ringkat ki jing tho ki dur bat ka sur jing tem. Ngila ban penbahai ki dur ki da ka jing besuk lang ya ka sur kren, ka jing penbaha ne jing edit bat ki jing keta ba kerpang ban penhun ya ka jing kwa jongi da ka ba pendon kam ki kor ki bor ka AI ki ba bonjat. Kum ka nuksa ki tiar AI kum ka 11 reader la ban pendon kam na ka benta ka voice over la ne ka sur kren kanang ban la ban pensyai ya ka AI ka bangi peni ha ka video ne dur ki. Play ya ka app Nyonyo Plus jiet write text tho AI kum ngi pediang sngu bahaya pi baro. Nyon create bat sa play. Ka voice over la ni sur kren jong pi kala long. Ki don ru ka tu kat ni ki tiar AI ki bala ban yarap ya pi ha ki kam ki ba pila ban le na la de ha ki rukom ki ba pher. Ka chat GPT, Gemini ban Meta AI ki la ban yarap ya pi ban thau ya ka khana bat ka jing kren jong pi. Ka speech to text kala ban penkala ya ka jing kren jong pi sya ka jing tho kum auto.ai bat ka Google Voice typing. Kitiar AI text to speech voice over kum ka 11 reader bat ka Merv.ai kila ban shnai ka sur kren jong ka jing kren jong pi. Kitiar AI ki ba penmi dur kum ka DALL-E bat Canva kila ban penmi ki dur kat kum ka jing mut dur jong pi. Kitiar AI ha ka jing shna dur ki ne video kum ka pictory bat ka sora kila ban penkelai ya ka jing kren jong pi sya ka dur ki ne video. Ka Google ru ka don laki jong kitiar AI bashna dur ki ne video kum ka video bat ka flow. Ki ba penlong ya ka jing shna dur ki bakan kam suk bat ba kam internet ban ya ka ba menu. Kitiar penbaha ne edit ya ki dur ki kum ka Canva bat ka Opus Clip ki yarap ya pi ban ot ban beteng bat ban penkelai ki jing keta hai ki dur ki. Bu kini harum ha ka jingmut jong pi ha ba pi pendon kam ya kini kitiar AI. Teng ka speech to text kam sngu tho lot ya ke ai ka ba pi ong. Ha ka ne ka benta ka yarap ban penwan biang la ne pensha ya ki jing betha jong pi. Ki lat AI ki bayo ai klam jing siu ne kita ki free version ban shna dur ki bon bha bat ki labiang palat na ka benta ban yo jing nang. Henry ban shnai ki dur ki ni ki video ba kham jrong lani ki video ba klam ka jing shondang pin hab don kam ban thiet da ka pisa lani da ka version ka bahab ban siu pisa. Ngila yo i menta baharengkat ka AI ngila ban long ki badon sam
Bat yo jing yarap haki babun ki liang jong ka jing snai ki dur ki, kumha ka jing tho ya ki jing kran, ki dur ki bapau, ki sur kran, bat ki wei. Mentah hang ni kadai ka kam jong pi, snai ka video balingkot halor ka no ka pang mapis ngau tenan, bat pendan kam lu da ka sur kran bala penbet da ka AI voice over ha ka dur ki. Tip kham banyaru syapang ki wei ki tiar AI ki bala banyarap ya pi, ha ki jing persang jong pi nala dia.